te roi trai te namal pangasya sotanat pangan ajing muti kipai balagi pang balagi shitom ayo ropanin duwai bat gitu gibri uri badan jing kum badan jing mapi kin yo ilang bakan ka video bat kin yo mat em jing kurku te pi king klik dai king klik yo dai ba pi perkat palan ne ngom da perkat ai kata ta perkat long bayam mana di para ta perkat ai lo ni langsung la suke ta mo te ngom da perkat ra long bayam ni ti jing king klik ka men naman pada perkat pelat ro long sai kta ne mi ka klit ai ngo utra be pim perkat rem judai hi ban perkat ju perkat bleu lamon ban shim te ngin ya hoi ka ji susi hap susi shi ta yo ai de bas susi hadu ban yo pang mo apa aku jing susi mo ta mo de susi song bat kalong wan da ka jing sitom hang da kot met pada kadang telot lot ta temen ong benda dan da ka jing perkat ta ngam perkat man ni la de kumno ban mo ban pen bet ban ka jing im riu lan dong ka jing mod ban ne kum ta ha ka jing klan i para lai ta dong ka jing mod la he la lai phone news nam thì ita ro ba prikan ran amal ba intention plat ulok ibu jing mod plat ulok te bang yo kon san ngon te phat no te do phat no de ibu jing mod yo tau tengah ikla biet ken te dai la sumal ni sukero mla shui la bu jing mod betang ta be ni ong man pet video ro we ro imtre ide ita ibalak lan ide ita balak la te de namar kata ne em nim jude te ban perkat palat te lada ulok jongi usong ne umsong gin IT be hau blai te balai kin pen kruslai mo hadu banda be te kambha em bangin kruslai hadu banda be hadu banda let no nang ka perthai klam sung tho shu mo ni de pen bo be yu blai te hakman te katu ka jingkin kle kani ko umpniang ka bangi ai mangi kaya rap dan kam di kawai re tang su kelan dak tu pnyam kan sejak lut ketu berkon tang ba ka ba ningkong nan haban kren ba ye pi la da pi ko ngo ulen kya ai pi tan da pi ko ngo tan le kumno te pi papan bon na jisu wat bam kwai shu re was new pa kwai pi ong pi dwai pi em chimiet tam ba ka jing dwai ka sakut petang han ni la da bam kwai ma ka tin jong play em petros ningkong i we kan riu ko ong kum ni ko ong na bala tho ngalong upa khoi tu long phiru ki ba khoi te namar kata am ni ha ban pen khoi ya la de tang bam de la pat ban pen khoi tang ban nam bam kwai ka ba kham kong san le de ko do not de ban bishni de ban lorni de ban arsap de ban yama de ban nia de ban khwan ban toy de ban to de ban luti de ban klim kita mo kita lagi ba kham kong san de tu kwai le kham hadit da pilalaช่วยกตุกาจิงลงบาจะบอกประคอยเนี่ยแต่อุนิควายเลยอุลาฮาไปทีแต่ก็หมดกันภาคเองนะมาบาดอนกิบริเป็นคุยตังกับบาชาวบ้านกำมันตัวเฮ็ดเลยและสมันตังงามปามควายงามไอเอตังบากระโดนนุดปากกระบาซับกำมันตัวรถแต่พี่ยาเละบันเป็นสงบให้เป็นพิเศษเป็นนะพี่จีไก่กี่บางอาศัยไก่ลังบากอยู่ดูnga ni ka jong ping 4 jupet na 4 jutip ra 4 jupet na long set smart di bang pet ti ba jing matai ki postor gi e kum to mo set smart oi la jong ngam ju dan ne ka jong mot ban ong ba ngam jang ai la nong bu nong thao te akwa be ban ong akwa be ban pen ba be la jong kat bang la ba la don na pen gi jing e ba ma pa ka ye kum to tang ten mo bam jing stu jong mot o ka tang ale be ban yai sha da ye le be ban yai sha te halor ka be de bat u pa ki kon em pi da u haus ne ru pi ha buram ben em te sku un sabhai da pi la im ka ji im ba khoi ba kam tang u kwai ro phim bam shu re pi la shakri bhai ble em te leng ba ka jing long jing em jong phi ne em ma u ru un sakla da pi duai em u ble u snap te jing duai te men ta yala de phim pat bet pi ko pat bet yo u num bet ra ken te duai ba un like na ki kan thai no way tang ba u like na ki kan thai no way ro kata ka de ka ba kong san te u she di she ba sedih te duai bet na ta ju ma la ka si ne pi shom me ka chong ju su la te ke berkhoi pi wat ju kuslai ra ken
nama ba pi Bible set puli kumno kanol nok hisni nga set puli tu nga puli kat bang lap tu nga puli kat bang tu tang puli Matius tang puli Laksan nga set puli tu te menta pi bu be ka thong ken da pi pa ho ka por puli shpo a poru da pi krodu ka por lai len nong pen da be man ksni te ka jing ruai shikin ta man ksni pi de ban ruai da phim nang ban ruai du shikin ta pi pe nang ni ka channel jongi ne te don ka we ka don kini ki benta ki bang ai ka teng ka jing ruai ya sa te pi pen but lang ken ple be ya ka to pen but lang dan din ada la ka dek ken shikin ta na pi duai mar we phinam la mar we la shno mo te pi pen but nang to te ban ruai ru le se phim la ban ruai shten kan ta te pet kitu ki bang shet ai ka to ka pediang jing pun khia de dan bitan ki jing ruai hang to tok teng mo ka de realities te da la poi pisa pi don number phone janga mas sen nga kan tu ka lingi pi te pi le be kum to ma la ka si te ki jing ruai pat pi la ban ruai de ki jing ruai la jong ru kan chim ko jing ruai la jong pet chi teng kan ta kum to man la ka si ne te tang ka no ki jing pang ru ki la phet na ying na sem ulok ru un sa nang pher te la da ju sam pu ju pja ru un sa pja ba te kamot pi shu IT lot be ya la de ha utran te utran un sakor ku kan yu lok chok pi na ta chok pi te tang ka tai ka ba un ple un yo an kor khu pi te ka kham tam ka hi ka ba kong Sunday jing ko jing khia hi le jing ko khia ta da pang jing ja ra ni nga mo jing lom ber pang pang jing ja ba nga nga ni man happen bang ayo ita ka jing pang ta ba steo malaya thu khana ni lo mal jani mal jani ngam kwa re ya bro ko ngam myo i re jong ki breu ya ti spa ka to jong ki breu nga hon bi ka ba bleu ai nga tang kan no ka ba wa ta kan tam ko ba khia la bi tam ba ko ba khia la hon na bleu ai hoi nga don ka ram ka sha ka ba sa ang ba bleu hoi un play ti nga kala ko toy bangan yo bang su ya ram ki bru bangan nam kwa ban bam e sa ki breu pi da sa ram pi le kum nen ta pi sa ram nga de ka breu ka ba ha bang sa pi sa chung ki we ngam chu le sa ho re ya ka bam ka di ra nga shu bam be malu mala ka jan ka nep ngam thet gol mar re ngam da ki khawai da wai ki breu ki khot long ji seng sha jingai hablut ka bai ka li ka no ngam le ra sha jing et hayeng nga le ta te nga bo be ka thong bangan siu te nga det be pat ka ram ki breu te shumut man ta pi da ka mai ka to pi de ban bo be te pi itu ki breu bashim ram ne pi ha man kerpat iki ba ngan ai ban ubna kne khandiat na ro ba an mun ai khandiat ke tem ta ro la don ta ni bana ro pangam yo ban stia no mal bai long para kum tu tang hab ai para tang hab nya la ya lot bai le bai wan mo yang kan si ba ngam bu mot e kata kata ro ko ngam bleu tip khama na mal bleu pendap hoi ta pendap la dangi ayu la dangi ni doni ka jing thu ban nam pam e ne pendap tang ba mdai re don ki ru bang ta ngam thu ru bam e tang ba le men len be patte long wa ra patte ki la ki len ti ka turu ka long pop ong to ong ken he nga ngam kwa bam e tang ba da ki post nam rum siu shu re Bang ihap tres tam mo. Ihap tre extra. Nga sele extra kabam ru nga bam dunda. Nga kabam ru ni sia bam no mala. Ngam ya phong ru ko phong ki we ki phong ki jan ki baram. Ngim thiet chu ki jan ki baram ka bam ru ni sia bam bet mala. Nga la kunai bet ketu ban yo ban siu ki breu. Tedep la kadep hin ma bale badon ya to don ban siu te. Jing long breu manu hi ba biang. Duna be hi te hapan. Sya nang ni nang tai tang balong ni dan de bandan patai ka don ban siu no te da pidan ka don ban siu no lo ka tarungi ha ban trestom ta ka modu ble un supply tangan tuai nam ta jopi nam ta karam ka sya nam ta ka jempang sistem nam ta ilok jopi wen lai na ka kian te ro jo por ngan yo ro duai lang na ka banta ki ba pet ya ka YouTube channel jong aru khana ba kim yo ma te ka jing kur ku ka ni long kum ka jing hikai ru ye gitu ki padang de ban let ya lap tu leng sodong ban nang ban iasyllok pat keningan kren shaki nong pe YouTube ki jonga haba pilet ban iasyllok kan ma wat ju long ki breu ki ba shukwa be tang ban kren ma pi ha ban ngap ru ka e be gitu ki breu ki kren kana ba pindang ban duai ama ngalalap ki don ki breu ki ba kim sha ban kren ni gitu ki nong sha slok shukren be tang yalade te ban shukren be tang yalade te kam long ra
te han ra ini haban ngap ayu gitu gitu kikren bangin nang pat banduai nak abenta ka joki te pi nang kata la biang na pidang dan ye bana bangin ye duai no da pi la biang ini duai no da pi pat biang te thu pidang dan kam ban ong bangan yo banduai biang he biang te ye duai no Hallelujah, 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 hallelujah. I live in Echuna, one that I know, and the past me babbling. Number me long live having copa, Echuna, then sugar me long of waking copa, then cop and you catching your rock and copa, Echuna, one that right. And talking with Korean copa, Echuna, upon receipt and copa, Echuna, oh, Jesus, Echuna, one that like upon Nanta the river Korean copa, Echuna, eating copa, Echuna, but don't get sinking clay at like clay, the chunka and copa, Echuna, Maduai can copa, Echuna, but maybe you're at like a Bukiano, a capping copa, Echuna, like a deep lake of quick and border, Johnny can copa, Echuna, but way. Bagan laban I atrai krai kajing long baman baro kain ko pa pa chunga la don kajing knyom ha ka don ko chong ka men pen kita atrai la don kanu atrai kana kapop ka badan ha ka don ko chong ka men met kam ha kain ko pa pa chunga na ba dan uwe ubre balat na gino kajing balat kajing ka men long uble ka lo ban map e la ni kloy atrai ka ban ban pai ma chime kain ko pa pa chunga men long uble no pin kia men long uble Ubamap egin ko pa chuna kur khu pa gin ka khon da ka ten ko khoi ka ban bor ka choma kin ko pa chuna duai atrai ka mu thunga jong ka bu on lai no na ka jing di bu ai kin ko pa chuna bu on la on pin dap mi ang yen san kin ko pa chuna ba ngar wai kin ko pa chuna na ka ta ki kam ki ti atrai ka ba u tre ka ba ki tre atrai ka na duai atrai ka ba ka e ka ki tre kin ko pa chuna kan man ba ba kan roi ba ka hai kin ko pa chuna ba ne por sha no pam do unum la ban luti atrai ka na ye ka san ka jong kini ki khon kan ko pa chunga du wai kan ko pa chunga ba kin lai na ka ram ka sha baro atrai ka to ai ka ching start ba kin nam ba te ka spa ka phau kan ko pa chunga ba kin nam ban ma phot chini sha tai ba kin la ban siu man lo ban ai kan ko pa chunga ko khu atrai ka ni ka khon da ka kerteng ba khoi ka jong na du wai ba kan la atrai ka ba lut por man la ka sni ban du wai shikin ta ban ya so lang ba ka shakri ka jong kan ko pa chunga kan wai shitin kan ta bat kan puli Bible kan nam dunai kalai la nong kan puli kampon ru la ka yo kala atrai kra om tang bakan puli om atrai kra tang bakan duai om tang bakan ruai re bakan le ru kam mon ka ba khoi ka jong me atrai kra bakan ka jingpang kan mi shisha atrai kra da ka bor da ka itia ka jong me ka jingpang kan mi no atrai kra ho ai kin ko pa chunga ka jing ko jing kya ka long ka spa ka ba kam krau bania ka spa jong ka prathai baro kin ko pa chunga na mar ka tanga ka pa da mat chume ngapa ni ka jing ko ye ka jing kya na ta ka ni ka khon atrai kra ka jing kya ha ka met sim ha ka jing em kin ko pa chunga ki khon baro atrai kra kin long ki khon ki ba it me atrai kra baro atrai kra pa dan ha ka ye ka sam ka jong ka kin ko pa chunga kin long ki bala kur khu kin ko pa chunga trai men kur khu pa kin ka khon atrai kra na dum ta ka sni kan long ka jing thau ka thamai atrai kra na dum ta ka sni atrai kra kan nam klet atrai kra ban shakriya me kin ko pa chunga na dum ta ka sni men long me klet no si shar ka jing em ka jong ka na dum ta ka sni atrai kra kan long ka jong me atrai kra men te ma me ka rung ka mi ka let ka wan ka jong ka atrai kra men tap ma me ka sna ma ko do ka jong me men phai ki angal ki jong me atrai kra kat chap ka let atrai kra da ke ri sumar ma me kin ko pa chunga ai bor ka tang ka we atrai kra kan la ban em ka chi em ka pan sngo ba hai me kin ko pa chunga ai kan pusan kan prakhat tang ya me batang ya me himar we kin ko pa chunga oh hallelujah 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 try ko pa kin ko da ka tang ka ba khoi ka ban bor ka jong me to man ko khu pa la ka long ka por ka ban ko ka ba yo ban po ka mat jong ha me i tho e ka ka shakri ka jong me ba ka wan da ka man sim baro pa ka do no baro kin ko pa chunga ngai atrai kra ban nang ni shak mat atrai kra ka long ka pre ka ba kwet ka ba khia kan la ban pre ban ta kin ko pa chunga ba kan nam sngo khuslai e ru e na ba me atrai kra man long rin kat bat ka kin ko pa chunga ba ka jo ko por duwai na ka ban ta ki ba ju pe ya ka YouTube channel jonga atrai kra le se dan
hapdeng jong ki papet ya kane atrai kada don ki padon hapdeng ka cimpang ka hitom atrai kada bang aptep ka cimpang ayu ki don atrai kada ngadu wai ru na ka benda ka jong ki bamen pengkhia ki ken ko pa be e chunga kum ha ka por atrai kada le se ulok jong ki atrai kada uyat kin thai lane ubu ai lane jutep ya ki san ngadu wai atrai kada bala da kin de kaman ka khoi ka jom me atrai kada me atrai kada men yo ban sap spanya ka do no ka jong ki ken ko pa be e chunga ma me men yo ban pan ha pa ka long yin ka long san ka bala jat ka bala pra ken ko pa be e chunga try men ko ku ken ko pa be e chunga ya paro ki no pe YouTube channel chunga ken ko pa be e chunga makin long ki bala kur khu atrai kada ta ka bakin le kaman ka khoi ka jom me atrai kada man ai ka jing ko ka jing khia ka long yin ka long sam man ai ka jing ko ka jing khia ha ka met ken ko pa be e chunga o man kur khu atrai kana men shimti ke tu ki breu ki badang chunga na me ken ko pa be e chunga kwa e ki ru bakin jan chame ken ko pa be e chunga shimti ki atrai kada bana ka man ta ki tu ki badai benda iasyllok atrai kana shaki para marjan lani shiki wei pa kishnong atrai kana kane ka video kan long kan nuksa atrai kana pakin nang banlet bani iasyllok atrai kana ki men sing ki pa kordor ki bon ken ka pa be chunga bangat wai kan pang nang te ko bon lang ru ken ko pa be chunga ko khui i ru atrai kana ka ju ka kertai ka jong me ken ko pa be chunga tu men shimti i tu men shimti ka ching im ka jong i tu men shimti ki khon ki ti tu men shimti atrai kana ya ki yeng sam baro hi ken ko pa be chunga shu ai ti ha ki sam ti ki ko ki jong me da ka ri sumari ko chebe ile atrai kada ma me men long ron kat bat iken ko pa be e chunga ble be e chunga wat chia ki ki khon ki jome atrai kada ken chimi thali na ka yeng shakri ka jome hai to ai ki chigar khu ki jome atrai kada ken ha ha ki khon atrai kada kham tam ba ka met jong ki barobor kan long ka pat ka khia kran atrai kada namar me mela da van man ki halor ka ding na arajar snem men chua atrai kada ban kit no ki jing pang ki jing kraw baro ken ko pa be e chunga tang ma kin chu pe cheme da ka mat ka ba shisha da ka dol ka ba shisha atrai kada da shisha atrai kada onam dan shu kono ka tiar ka bala pani le persya igini ki khon ken ko pa be e chunga re ma me atrai kada man yang asnda jong ki atrai kada pani le ya ka wei pa wei ka thma atrai kada la ka long ka thma jing pang atrai kada la ka long ka thma yeng thma sem la ka long ka thma jong jing dok atrai kada ma me men yang na do man ta ka singi atrai kada ba igini ki khon tang ba magiru atrai kada kin long ki ba yang khmat jome atrai kada man la ka khilma atrai kada kinam klat ya making ko pa be chunga ya ka jing bom la ka jong ki atrai kada ka no ka betta ka ba kim pat la atrai kada ban be shata shaba me me khot atrai kada kin chu yai kerpa khmat jong me kada ka do no baret bas ngaurit ken ko pa be chunga ba me men pan la ki atrai kada ba kin ken ther no ki jing long barem parok khot ken ko pa be chunga ba nga tip atrai kada ha ka jaka ka ba me me dan atrai kada judan jing pang jing shi tom judan jing duk jing kordo judan jing khinwen re tang ka jing jai jai tang ka jing sok tang ka jing tumen atrai kada na me long ka beneng hang ne ha khan do atrai kada ya kita ki panang ban shania ban ai ti lot ha me batang ha me hi mar wai ken ko pa be chunga kum ta to ai be ki ki khon atrai kada kin long ki khon atrai kada ki bala pensle atrai kada ki bala pen ki dia no e kalen kor paro ka pat khia ha ka jing mot ki jing perkhat atrai kada ha ka met ka jong ki ken ko pa be chunga trai man shim ti ki khon atrai kada ya rap e ki atrai kada ba kin yai pet atrai kada ki jing kai ka bang chu plai na ko por ko por lang ba ka YouTube channel ka jong ha atrai kada ba kin nang ban ya ka jo kalen ti ka ba ka shakri ka jong me kala ya atrai kada ba shisha nga ma chi pun ka jing sok ka jing men atrai kada lang ba ka jing ai e blai ka jong me ken ko pa be chunga au blai be chunga me la ai plat ka jing sok ina shakri ka jong me to men ai kini ki khon ro e jing sok ka jong me atrai kada ka ba me la the palat e ka jing prakhat ka jing shampang ka jong me ken ko pa be chunga au blai be chunga nga ai ngo e me ba mes ngo ba me da ran ka hap deng jong ni atrai kada sai sen pat nga kor khu e kini ki khon da ka teng ba khoi ka jong me ken ko pa be chunga to men yo do me ka puram par khoi nga pan ka teng ka pembor tang ko jong me Jesus pada Nazareth haleluya da Terus itu right, uble iyo ban kor khu pi